kakai kapateng bat kayo kahat kalong kum ubut lum ban kershan bat ban kentiu ya kayo kakot ha kalong briu man briu bat kumju haka imlang kasalang deg lomba kayo kahat kinong rap ha kinong kendong kiyo lat bandi ki marrep mariang bat ban tit ban pet ikijing don kam ki baman la kasngi kumta ka shnong Mawlyndep ka badon hapo ka Raid Mawbuh bat ka bahap hapo ka jing pe jing khmi jong ka hima Mylliemsyiemship menta kasngi ka laple pai ba no ya kayo dilang ya ka ban pelong shi sin chitayo bat ka ban long tang haman la kasngi sa jain jong ka tayo kat kumblai thu dau ba jino kharbuki ubadi rong ba shnong jong ka ne ka shnong bayakane kayo ladap ban pelong nadu kasitari ubnai Agos arajar arpo laye thuru bayakane kajing pelong yakane kayo nadu ubnai baladap deina kadau kajing jenjar jong kinong rem kinong khayi bat kumju kinong thit nong pet jong ka shnong bat ka thain hi borok away ki baron shi ki benta marjan shnong namar ki kendon ki baka sarkar kalabu na ka benta banyadana ka khlam COVID-19 Shushu nakaleng kinong ilam shnong kilo ongru bahadin belaya syong perkhat harengkat bat kinong ilam jong karai kilarai bat penbait bakane kayo kan long bai shi junom kum balong ki wei bat kiyo ki hat haka district ki bajulong man lakatayo nakaleng ka shnong kalapan kreru ya ka jaka ka badon kumba saw akar na ka benta ban bu ikane kayo haka ne ka sngi lawan ban play pai ba no ikane kayo daw MLA ko omsning constituency ba Jason saw kumi maulong nakaleng ka jong uru ulo ong bakum unong mi khmat jong ka thain unshim khia harangkat ka jing trelang badi MDC ka constituency kong Magdalene saw kumi maulong ban penyo ikilar kilenti ban longkum ki jing yarap ban penlong bat ban penwan dur ya kane kayo naga benta ban pensuk pensai ni kinong ram bat kumju ikinong thit nong pet jong ka thain hi prokaway dan lang ini dan lang ini na perlu kemudian ki media kalau ke igi ba kaski wang yo banwan jurep hakani ka than Mawlyndep hapakat ni circle dai dalam sebuah circle di gentuk bakat sana apotli kisnong di habab pi pek ka jinglong jingman ka perthai menta ru pek hakayo ka kelak ta ma namar umyo bangin ya lek yo hat umyo belit di ki mar ki mata ki bami na ko kamariang na khando di kalalong ke ka jingdu nom ki pek bai di haba irong basdong ngat baka exclusive committee jong basdong kila shime ka initiative bantri kani kayo kayo si sin steo le si sin steo mang si sajan di kalong ke ba kibril ma jan ban jang ki wan hi ne yo ban thet ka jing dong kam jong ki long kalong ke ba nakasdong ki persang baka ni ka jing persang kalong ka jing job mang iba kajing rai minta jong kasnong kalong ba impenduk su ni kayo ngidang beteng bet nang ni sapon ina kaliang jonga hi taw nang mi khmat tingin yo wat kalat kinti ba kham ha su su umno ben bha ni kayo namang suku kani kayo ka ne ta ne kan long ke ba yo kon ai kata ka ma kajing yo jumpat ha wan hi nong di dukan badan ni kaya rap ha ngasam ina kaliang jonga wat nakaliang jong MDC ru kong mak kumbala pen sko ong ba ka market gidong kam kataka na don any kind of scheme ne kanu bang ila ban improve di ngansim kya hi mga an ya kren bai MC bron ko Magdalene ba ngin kentio ya kani ka than hi kanu kaliang bang ila an ya smat nhưng ba majus mo syong ba kani ka than ka dila kalat ba mi che so west kung so ka beding kong kalong ba kadi ka jung job hi jong kani ka than hi bro ko wei namar ka kani umning kong kadi ka connectivity ka surang kani kala arung hapo wal ban try I hai kin sapkat kelakot tender kani katai hai di ngas try ba kani ka jing sha kani ka jing hapo play sha kani sha sa kandiat kan ka jing job namar u nakaliang jong honorable CM jong yiru ula longi la bathai ba kani ka surok kani train no di ngas try kam simple so ba kani ka surok ben train na try kani ka surok ka ngas try ka jing lek jing wan class jing yo jing kaduk la kio no habrok kiliang ruk la kio namar flat bi surok ng bulum dengan saya rap habrok kiliang keren yang kata teklak ploy pelat pi namar kariyo ru barang susdang mantanang atayo tingi hap assess kanya kata ni hapai kumno kalong ka kanu kayu kita ki pagba ki wan jan na jingai kayo kalong kumno namar kat nang ya lentingin sa I kanya kalong kumno kan kayo di bentang nong bangin ya batai ka kam ploy kindiat na try mah namar kayo nang pelitang atayo di kasulong no ba ka majing tri stom jong kasnong la munjur ba kani kayo kin penduk isu kinang liat khmat ngin sepek ngin sa assess kai pada ka jingdon kat jonga bat nga ong IP ru namar dai namar hakani ru ka hap jong council hi jong council jong bumno pen bhai ni kayo ngai hap kren ni MDC beran kurang ke initiative jonga kumnong mi khmat ni don ring kat hi abi MDC ni ne beteng ni ka jingana kong e kalong ngai ba kadan ka jing man toy ki nong susnong
babun kini badi dukan mai kini kini bakidang sedang mentahi te kala penyo sibun ka kala penyo kamai sibun ni kinong song baki yo bandi dukan kini namar baki babun kila nong kiba wan nakeleng-keleng la yo wan tiet te kiba babun menta kiba susong yeng men swa khamtam kilong kme kiba susong yeng hak tu por bladap mat hadin bangi pen kli ni ki yo kayo menta la yo bandi sya la yo bandi jul la yo bandi kita la ki jong jing duan ding ni te kini kalau ngapi i kedi kajing mento ya kinong song baro khamtam bagi nong song tukan baro kaba menswak susong hayeng menta kila yo banyak kamai khamtam kili long kami Dan kalian interview atau si kata awak kata ling bau market in charge ding dabu dah komiti dan kayo ka komiti zong kayo tinggal ai perkhat ru ba ndai kan ngin nang penhe ndai bakan kut tangkat ni ngin nang penhe mangila mang ru sau akar ka jaka na bentaban ru pia ka permanen kayo Dapat kebaa kalong bangin sa kot sa wholesale laro na bakin ban bu kinwan tit using hangni na makani ka area par khoi kemut kinwan di sing hangni hapo mi chur kinwan tit nang ni kan tingi hapan kontak ro baki ni nong tit kibana syaki we kino na borni ne na asam kontak kan te yaman tangin hapan wat la leng ba kumbalo ong MLA dan nata kadaw ni phawan MLA menta te ba in yo ban yarap ini in yo ban penirap dan ni kumno ban kontak bat kinong tit kibana bal ban tit ya kini tit kimar kiba kipat ba kipmi na kan ikatan Yo ban he tengi haban ong lang imla na babakan he kayo imla ban long tang para shnong imla ban long tang para khasi kayo hi habdan hi ka kontak na baro ki area ma na baro na hi te ba la da ka bangile kumta kayo kan he